Kakudup lang village organization jari ka bakudup ye ki khatlai tali ki self help groups ki bala sedang ki rasong hakikam ki jam jongka menta kasni ka arpholai tari ujiliu ar hajar arphoar kala rakhe kerpang ban pensa jingkan mau halor ka jingdap ka ba arsenam jongka hakate kasni lawan ban sakhi da MLA ka nongpo constituency uba Mirabon CM kumukongsan haka jingdan rangkar uba Agustin Walang urang ba shnong ka jari uba Kirshan Sulen kakong Merciful CM lembat kinongkit kam kate ka village organization bakuntup ya ka president kakong Nyat Kemden kinongkit kam bat kidukot jong kite ki khatlai tali ki self help group ki bodon hakathup jong kate ka village organization layo ruban odi uke kum kada ka jing kemen ya ka jingda ba arsenam jong kate ka village organization haba ajingkran hakate ka sngi nakalyang MLA ulaai ka jingyaro kate ka village organization kabala treshitom bar ulaai man semru bakidang yai treshitom shushu ban wanra ka jingkala bat ka jingtli hapo ka shnong ka tha uba Miralbon ula kularu bana kalyang jong u kumunong mikmat unsa ai khusnam sha baro ki village organization ki bat treshitom bat ki bat trebha bat ki badang hap hapo ka nongpo constituency bana kalyang jong u no senyang ru da ka tunghung jing sawa syakador barsnong jari jong ka village organization bo kei ka ba ngedan ban ong ki riurang ba na sukmat kilai keren syafang kumno ban kentiu banang pentelun banang penbahai ka komtrikam ye ki village organization ngisau telat ban i ya ka tuka jing tristom jong ka yo alang SAG ka ba layo ya ka award na ka banta ban siudep ya ka ketua CIF lebih ketua lun karena di baladep ban siudep ya kini ka ram ka lun mo ka interest do kelar nga kini 2% ka interest jadi ka kum gajing Krisyan ya kini ki SAG ki badan apo jong kani ke BO ko jong tenamar kata kalong ki kay ka basmo tanan ban UI ba ki BO gi jongi di bakentup ya ki SAG ba fer kelanang kiu ke perang sukmat kita tahu ke jing kerpan na ka benta jong ki SAG ki jongi fi kum kinong yalam ki elang hani ki SAG ki PHT katu ko benta ka di ka bakongsan ba to ka start of fund lajo fi kum tu nyuksan aja nang ta ka CIF lajo fi kum tu nrulak sting ban sam haman laki SAG nang ta ka revolving fund kum tu kilayo pendon kam hok ya ka kata kedi ka kongsan ba presiden secretary kinongkit kam ki badan ki SAG baro ki badan pendon kam hok ya kani ka bisa ka baki kilayo Hajing bun kam pen ban pidan lagi Yungkin jing laga jai kalenti program jongi pi wan ban sakhi